kasensyar kadar jong constituency beroi ban parabor ngidi ban kenmau ba habashim ya kurai kabakta ya ka MLA kadon pat sa kabenta jong kajingkta ya kajingrai ya kinong song ngimdei bandu kanuru kajing dawa ka ba syong nongrim ngimdei ban syak kentan tang nakadaw baklam don syu ha ka minister che ban lada kita yangi lapen biang ngim don kam syu away pan ka alternative empowerment nomor ba ngilalong ki MLA kamohor jong kajinglong MLA la itu taka constitution jong kari ban habadon kanu kajingwin ni dei ru ban yang ban keren tengkan kala ban pen smusi inu tharai kala ban pen mong inu tharai ngin persyangkan bala nang ni syakman banum personalize ya kan ke situation imdi ban klad baka term jungi ke di sansnem pat sansnem ngin pentelun ya ka sensyar ka kadar ban ka role jungi na kapor syakapor ngin pen ngin kmi kai ngidi ban le ban ngin le ya kata mdei ban ong ba laweng menstar ngidi ban le dom ngidi ban shrai ngidi ban long kinong yalam ki belong deserving ya commanded jong patma pishong minister na pimshong minister ka role jong ngidi ban long clear bat kata ka commitment ngin ban